Haga jingle kai Premier League ka Newcastle kalai khaj Persha ya ka West Ham da marshi gol. Haga ni jingle kai ka Newcastle kalayo bat khijar tang haga minute ka balai lengba Wilson bat ka West Ham kalayo ban tep ya ka gol pen ya khaj haga minute ka balai peu ar lengba Lucas. Ka Brighton kalala bat lim ya ka Bournemouth da iwei lanon. Baria kan ka shigol jong ka Brighton layo ban tep shwa ban kut ka jingle kai kata haga minute ka bakra punyo lengba Mitoma. Haga wei pat ka jingle kai ka Leicester City kalala ban lim ya ka Aston Villa da sau laan. Ka Liverpool kalamat piang ya ka namrem hadin bagala sharp lim haka Wolf. Haba pai sya kan ka jingle kai ka Wolf kalayo ban tep nengko lengba ka ungul jong umati. Bat haga minute ka bakhat ar lengba Dawson ka Wolf kalayo ban tep ya ka gol ka ba ar. Bat ya ka gol ka balai la yo ban tep daw Neves haga minute ka ba nyau peway. Haga jingle kai apring ka Manchester United Persha ya ka Crystal Palace. Haba pai sya kan ka jingle kai ka Manchester United kala yo pun khijar nengkong tang haga minute ka ba nyau lengba ka penalty. Bat haga minute ka ba nyau peu ka Manchester United ka hapan yele kai tang si peu ngut adin bau Casemiro la yo priang ya ka red card. Bat haga minute ka ba nyau peu reu lengba Rashford ka Manchester United kala yo ban tep ya ka gol ka ba ar. Pat lengba gini ki ar gol ka Manchester United kadang ne ka gerdan ka balai haka mi ya khen point. Haga wei pat ka jingle kai ka Chelsea kala ya khaj klem yo tep gol Persha ya ka Fulham. Hadu bukut ka jingle kai. Ka Arsenal haka sin ga baar bagan syarem haka ni ka Samoy hadin bagala syak penlim haka Everton dai wei lanot. Bat ya kan ka shigol jong ka Everton la yo ban tep lengba Utoskowski haga minute ka ban riu peu. Haga jingle kai Bundesliga ka Dortmund kala bat lim suk ya ka Freiburg da San la ka wei. Lengba kan ki job ka Dortmund kaya rekat poin bat ka Bayern ka mi ken poin. Wei pat ka jingle kai ka Union Berlin kalala ban pelim ya ka Mainz da ar lagawai. Haga ni jingle kai ka Union Berlin kala yo ban pen khijar nengkong haga minute ka balai peu ar lengba Uberen. Henry ka Mainz kalala ban siu kaliang ya ka shigol jong ka Berlin haga minute ka ba nyau pukundai lengba ka penalty balakan jat dau Ingwarsen. Bat shwa ban kut ka kendai peu minute kata haga minute ka ba pra peu sau ka Berlin kala yo ban tep ya ka gol pentam lengbau Thioson. Bat dei lengbang ni ar gol ka Union Berlin ka don khli du kami ya khen point. Haga baga tam ar point ya ka Bayern bat ka Dortmund. Haga jingle kai Serie A ka Sassuolo kala la ban lim ya ka Atalanta dai wei lanot. Hadin baga Atalanta kala hab ban ile kai tang shi peungut haga ba umele ulayo priang ya ka red kan haga minute ka ba lai peu. Bat dei haga minute ka ba san peusan ka Sassuolo ka kalayo ban tep ya ka shigol. Haga wei pat ka jingle kai ka Roma kalala ban lim da Arlanot Persha ya ka Empoli. Ya gini ki argol ayo ban tep da Ibanez tang haga minute ka ba ar bat hadin sau minute lengba u Abraham ka Roma kalayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar. Bat leng bagan ke jing job ka Roma ka don hangkerdan ka balai hakamit ya ken point hadin baga Juventus kala sha out point. Haga jing le kai Indian Super League ka Mumbai City kala ya khaj Persha ya ka Hyderabad da marshi gol. Bat ya ka gol jong ka Mumbai la yo ban tep leng ba ka penalty haga minute ba ar pulai bat ya ka ni ka penalty la kan jat dau Dias. Bat ya ka gol jong ka Hyderabad la yo ban tep haga minute ka ban riu peusan lengbau Sharma. Lengba ka jing ya khaj ka Mumbai ka dangne hakli du jong ka mi ya ken point bat kum juru ka Hyderabad ka dangne akerdan ka ba ar. Haga wei pat ka jing lai kai ka Jamshedpur ka lala penlim ya ka North East United da ar London. Haga jing lai kai League 1 ka Lille ka lala penlim da lai la wei Persha ya ka Rennes.
hak jing lekai yang pedeng katroi Persha ya kalion kalala ban pelim dalai lakawai. Agawai pat gajing lekai pedeng ke PSG Persha ya katau los. Agani gajing lekai ke PSG ka haban ya lekai klem Neymar, Mbappe, batu Ramos, namar gajing mensau ke jongki. Haba pai sya gani gajing lekai katau los kalayo ban penkijar ningkong tang hagamit ke ba arpel lengba uwan den Boman. Henry hagamit ke ba live pel pra lengba u Hakimi ke PSG kalayo ban tep ya ke gul pen ya khan. Hak kelamit kata hagamit ke ba san pel pra leng bau Messi ke PSG kalayo ban tep ya ke gol pencam bat ya ke bol laira penbu dau Hakimi. Aga jing lekai Gaucho apreng ke Gremio Persha ika Aimor. Haba phai sya kan ke jing lekai ke Gremio kalayo ban penkijar ningkong tang hagamit ke bahnyo leng bau Bruno Wini. Bat dei haga kelamit Suarez layo ban tep ya ke gol ke baar nak bentak ke Gremio hak minit ke bahan riu peu ar. Bat hak minit ke pra peu ar sa isin Suarez layo ban tep ya ke gol ke baar bat ke balai nak bentak ke Gremio. Bat leng ba kene jing job ke Gremio katon hak lidu jong ke mit ya ken point hak ba ke job ya baro santli jing lekai.